ni kedai Bati CCTV bat phidang pet yaki khubor paman kasni balawan rasha phidak Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong ringkat bat ka Orange Nissan Lums Ho Pho Shillong wan bantiet yaka Kali Datsun ready go bathamai kabas khem bat bidor Ke United Democratic Party ha ka khat khandai tarik urisau arajar arpho kala takrain kella ya kinong yelam ka Bharatiya Janata Party halor ka jingkam ba ka kinhon Meghalaya Democratic Alliance kanami perthai khlam ka jingkarshan jong ka BJP u General Secretary ka UDP u Dr. Jemino Mautho ha ka jingya kren bat kilat pathai khubor u laong ba ka kinhon jong ka MDA ka babat ya u lakam senshar menta haka jilla kalami perthai da ka jingya don bentalang jong ka UDP haka ba u President barim ka party u Dr. Don Kupar Roy ulalong unong sandur bantaw ya ka MDA hadin ka election ka balalong haus nam arajar khatphra sa ka yeng dorbar thaw ain ka jilla Singapore PE nang baka media ro ilapan sok pat hadian malapan mi nakaliang jong ka BJP ro ngingi omba akano la nakadon ka corruption akano level akano ka department di ketemu kata ka jing toket ka di banyan nomor ueh hiban sultanat mo ngiru ngi ko bukan kata ka corruption kalong mo zero corruption mo ka state ka jok ni ko ai bakan long ta dia bak ni bakan don ka jing mo ya ba ya renti hanen tai di don kam bandau haru ya kata ka kenhon toket dan nakalang sarkar ni bakal respond ta ingin petken ke kata ka jingmi nak ni ka jing toket te ai ba hadian kata ka jingmi jong ni jing toket pada kalak banyak nak pada saya sekali ke level ana so ba kata ka jing kren jong ka BJP nomor ba ka BJP ka don ka sarkar kemir mo ka BJP ba lada kamdan ka BJP kata mod melak hiban thai ka sarkar melak hiban pentelun ni ikam kicam kani kalong ba bakla hadu kata-kata kalong ka ba bakla hadu kata-kata nomor ba kumbo pia tipi hari India mo it's a federal structure kumnongi function isu thu hi lada kalong kumno ro mangi kum ki state nila hi ban function nila i babon ki state hari India mo ki bam sensyar dekini ki national parties ki badon ha center nding ipet ki development jung ni ki state ki ya cha kamut phimla ban khanglat iki state lagi di state di barat ni state bahaya man khanglat hak bai dei bat ka jingya chakmat hak bai dei bat ka progress and development it is not because just two of them makin dictate wala ka kamdan ka BJP ta kata mon yang poisi sunu kata kalau bapaklah itu kata it cannot be mereka ke bakongsan kalau ka management kan ka state pi lada don ka regional party magana hangni lada nginang ban manage by ka state hukum ka badai kata mon will be okay andre lada mangi pada nginang hiban manage ka state anta ta kami kan ka jingkrumar andre ban ong badai bang i have one dependent by ka center te atrai kamnong pi ka kimde ban ong ha ta kan kompen nomor ni la experience ki por ki bamunchwa lada kadon ka national party sethi kadon ka regional party hangi ka function ni government ka function te kamut pada ba menta pada ki omba kadon ka BJP sethi wa lada kamdon BJP hangi ngim nak function tolong ba pala hanu kata I think this is very very wrong on the part of the BJP to make this kind of a statement I think it's very wrong on their part he was actually the main architect mo nomor ba bantaw kan ni ka sarkar nomor maro to ki poru nilai ban ba ka UDP ka sik ban ba kan ni niom ba lada ni kwa maka state kan progress ketamu the first and foremost kebawan hakmatam ya ada unity and stability lada kadon ka unity kadon ka stability ketamu ki la banyak baik ya renti mo lada kadon ka unity kadon ka stability kan kata shibon ya ke progress ya ke development jong ka jelah hi berhoi dan kita sibon yu pat ba ha kini ke jelah ka jungi dikani ka claim jong BJP badan tang armut mo ki MLA ban ong ki demaki baki thung chief minister kani ka long ka bakala hadu kata amar kani ka de ka jingya selok lang ka jingya perkhat lang jong kini ki leaders ki coalition partners ki badan tang government mat ka de ka jingya sotu jibut jong ki Manuan ra yang kata ke unity ke stability ke hadu antaru kan ke sarkar kan nek kan kijing ya pier kin don
ke BJP ke kena ya ke NPP Shibun ke jing kena tinggi nak kalian jungi ong ba lada kadon kenu ke jing bamsap kenu ke department kenu ke level ngilong ki bakloi bani ajing mut badan kam mentokip dan kam mentokip ya kata ke jing bamsap tinggi iba ke government kalau respon ke bedi kata ke jing tokip tingin up ya ke report jong kata ke jing tokip ti hadian kata pada insa baik ke bagi ke benda pada nak kalian jungi lada pipet ki political parties lada ki national ne ki regional hai pensiam akan negeri ki jungi bagi ni ki political parties ki wrong regimented lada ni kan ki sipai udon commander in chief lada sipai itu commander in chief ko balik ke bayong hilaya ko ngo ni bagi political parties ki menong ra kam ta longi kata ke trend dari India hiru berawai Dementa subuh ki elected members, ki lawan ki MLA, ki minister, ki keren nak moy, nakaliang jong ki MDC lah ki don nak jong opinion, nakaliang jong ki party functionaries, ki lawan ki president, ki secretaries, ki don nak jong opinion. Mo, tenre ke ai ke bo ong BJP pada kalau ngabaklah do kata-kata. Mentah ban ong wakini ki don tang arngun sarkar, arngun ki MLA sarkar, buat ki claim pada ba ki dai maki. Kiba tung yung chief minister Conrad Sangma kan dia kalau nggak baklah do kata-kata namar ba ngihaban phai biang sedu tu kapor mo hadian ba kami ke result chung election arajar khatra mo because it was a fractured mandate dia kini ki political parties mo kum ka NPP ka UDP ka HSPDP PDF mat kam ta ter ki la yong